kane ka por nga kwah ban khot ïa u Bah, ïa i Made Lyngkhoi, uba dang don, nga tharai kam dei ka lam aïong, u don ka uniform kaba ki don ha Patok Sumhawan ban pyni paidbah. Ngan kyrpad ïa i ba in wan shakhmat. Khublei ïa u President. Khublei Sarman Sala. Te ngam da kren pyntin ïa ei kaba donkam kaba ïadei bad ka party mo, namar ki pynshai ki rangbah. Nga dei uwei u volunteer. U nongdon ryngkat ryngkat bad u Mahuping 22 snem. U shet ja u Mahuping, nga nga dang thiah. U khot ale bam ja noh, nga sakhi ban bam ja noh. U Mahuping u dei u chief organizer ha ka FHLC. Hynrei baroh nga ïohi ha kine pyrthei mobile. Nga nga dei uwei u nongïaleh Hill State, u Laitumkhrah, u Kaju, u Jaiaw, u Mawkhar, u baroh ki ong ngi dei ki rangbah nongïaleh Hill State. Nga nga jubab ha ka mobile. Phi ïaleh Hill State, hynrei phi shim ïa ka Autonomous State. Shah beh ïa u mama ha Mendipathar ha ka conference kaba nyngkong ba ka wan ka Indira Gandhi hangne ha Meghalaya. Namar u ong 3000 ngut ki la ïasain ki riew rangbah ha National Dorbar Hall Mawkhar. Phi pdiang ne em ïa kane ka jingkyrpad ka jingthoh ka jong ngi? Indira ka ong, ngan ym pdiang, ngan sa rah shuwa ha ka cabinet ha Delhi. Ka dei ka jingong ka jong ka Kong Indira. Nangta u ong phi pdiang ne phim pdiang. To, u Bibi Lyngdoh kata ka por u la ïeng ban patan ïa u Mahuping, u Mahuping u shim da ka suki u ong, mynjur ne mynjur. U ong Bibi Lyngdoh, u la dei to, u la dei to maram bi. Kat ïa ka Prime Minister jong ka ri India kaba ïa kajuh bad ka Hema Malini jong ka ri Bilat, u dang mut ban tyrruh da ka suki. Phi ïaleh kine ka Hill State baroh, phi ïaleh Hill State. Nga kynmaw tang uwei u nongkren na Wahdiengdoh, u ha por u ïaleh ka Hill State, da ki khnam, da ki rynti, da ki wait, da ki stieh ban ïoh ïa ka state kaba pura. Haba ngi wan ka committee nangtai na office Mawlai Ïew Ranghep, kumba kren ïa tu i kong mynne, mih na Mawlai Ïew Ranghep ban jam ha shiliang Jaiaw, u siat uwei u mapul na ka Inthosiew jong i Mahuping Mehdiengklep. Sa shi minit u wan sa khlam na ka taki jong i Mahuping u wut don tang ka tin jong u khnam. Namar balei? Nga seng ïa ka party FHLC, nga ïahun baroh. Hynrei da kaba i Mama Huping i dawa ïa ka state kaba pura. Namar kane ka sub state ka dang long ki program baroh ki dang sah ha ka Assam. Ka uniform ngi phong hapoh ka authority. Hynrei kine kiwei ki para volunteer shaei 33 snem ka jingbhabriew ka dang long kumne. Ha kaba rakhe 25 snem ïa ka Meghalaya State, ha ka por jong i Bah Heh Kek Mawlongship, nga rah ïa kane. Ki inspector bad ki laikhlor pulit dkhar ki buh pisa bad shi hajar hajar. La kumba long ba ka sopti jong Jisu ka dang don haduh mynta ha Jerusalem. Ka sopti volunteer jong ka HSPDP. La kyrkhu da ki member, ïa kine la kyrkhu da ki, la sut ki la shor da ki member ïa kine. Ngan ai noh ha ka office jong ka party mo. Ka sur bu sa. Em, ngan sa ai phi.